Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Namar ka jing syai no ben jong ki pai ba halor ka jing sneu shaba palat jong ka surok ka ba penyes no nadu ka snong arphomer shadu ka snong umdam ka ba jerong tang kumbasan kilometer AA ka ribhoy youth federation arphomer circle ha ka khat sautri ubnai naitung arajar arphuai kala hiar jurip ya kani ka surok bat sakhiru dalaki jong ki khmat ya ka jing sertok jong ki nonglei nongwan kajing hiar jurip jong ka seng hapo kajing ilam jong presiden uba lan singkli ya kani ka surok kalong hadin makipat ba kilaud lanam halor kajing sneu jong kani ka surok kad hado bakala pensertok khamtam hakapang kashitam Nakiliang jong ka RBF Arkumer Circle kajing wan jurip jungim takasing ya kani ka surok nadu na Arkumer hadu haumdap kabadon kumba 100 kilometer 1000 kilometer te halor ke jingyo komplain na kinong snong ki snong ki badon chene cha umdap jokoi puna bat ka umjong te ngi wan jure pakane kasing te ke jingwan jungi kalong ba ngibu ya ke jing karpat ya ka sorkar halor bayde pakane ka surok kaba sedang na Arkumer hadu kabakut terter hadu ha ti umjong ki te ngi nakiliang jungi ni tepat yaki nomi khmat ki jongi yaki sarkar bar yaki department bab tiba depek ya kanya ka surok ibu jung tepat namar ba ki kipat ba jongi kisam jung stom hakalai hakawan khantam hakapang ka stom hakakit hakaba tekumta ni nakliang jongi ibu jung tepat